ro utrai kajing ai ku blai iet ipi we baro ki bashashkor ki tim ke jong blai ha kan ka step ha ka kerteng bet yang tam utrai Jesu Christ unong pen injuni ka benta na ka tim ke jong blai ka bang kwa pan wan lam shapi ha kan ka step ka long na mario le sepi ladu no ki jong pi an rekan mau ba ka we pi dang dan yo le sepi keli menta ka ka ta ka barang dan na lor ki jing sung si i mga ya kan du ki jing du no ki ba iet pathon na ni ki jing du no ka bang ladon ka ipat kata ka bang dang dan ka barang pen keman yang ini pet pat ngana ka tin ka jong oblay shibun ki benta ki ban pen snow thu ep ba pi dang dan ka ba koridor tam ka jing im jong pi ka dan ka we ka benta na ka tin ka jong oblay ka ba we ubriu ba ka teng ujob uni ubriu ru ulai kando ya shibun ki jing du no ha ka jing im jong u du no ki kun du no ya ka spa ka pho ka bo dan u du no ka jing dan jing em jong u du no bari ka met ka bakot pa khia jong u ti ka bible ka itu ba ujob ulong ubriu u ba hak ba u ba shap ting ye u blai Hynrei ka ba kum kata ka por ka jing ya sham jing e jong u ka jing kan du ka ba bun rukam kidang dan pat ki ba wan ban keno u unjat yo le se kan ni kan long ka jing ki kai phi hapdeng jong kata ka jing ye kan du jing e jong phi ki ki ba bun phi la du no ka jing im jong phi ka jing so si ka ban ki umat ka thang gi jaw bat phi teng phi per khat phi smo kum banom la ashu ban bujli da kanu ban pen keman ye phi kum kita ki le se ki jing per khat ki ba wan na phi na lor kita yo le se phi dang don de ki bri ki ba wan ban kun tho kum ni kum tai phi mat shibun e ki jing e ndai ken mau u job u ne u briu hap deng jong kata ka jing e kan du jing e ki jing sha kun tho jing sha kuno don ka we ga benta ka bau gran na ka kitab u job hi u ong ngatip unong suspa jong ha u im ujob usngo thu ba hapdeng jong kata ka jingdu no jong u ya shibun ki Hynrei u khlam pat du ya unong ai ka bamut ya u blai ya u jisu te kane ka dei ka jing pin kan mau ye phiru yo le se phi ma shibun ki jing e kita hi jing smo si ki bomla ban batai ki bomla ban pentengan Hynrei ka jing kemen ka bangan wanra e phi kita ka khubor ka ba bha pat ka ba ajing kan man e phi ka long ba utam unong ai ya ka ba phi la du udang dan phim pat du yu phi dang dan yu udei u Jesus Christ udei u blai ka jing ai ka dei kata ka character la ne ka do not ka jing long ka jong u blai na du ba ui ba ka perthei ka dap tang da ka jing jersey ka pop bom la shu ban pen im ula pha yo kun la a yo kun ban pen im na ka ban pen im na ka ta ka pop ka ba ki benriu la ne ki jat benriu la ne ki benriu jong ka perthei ki dan ti ngin ye pet hang ni ka bible ru ka ong ba u blai unong ai na ka shithi ji u jacob ka lonong ka baning kong ka khat ka ba khat nyo hang tu pini i ba ki jing ai ba bha bat ba janai ka wan na u ni ha ban so thu ba le se hakani ka khalip mat ba minta phi kandu shibun ki jing e ki sha skori ka tin ka jong play ka bang kran na ka step yo le se phi mat phi dan ka ba kum kata ka jing im ka ba slosi ka ba ban khia ka jing du ka ba shir khai bom la shu ban batai Hynrei ka ka bang kwa ban pen kan mau phi ka long ba phi dang dan yo ublai ka da ublai u ba phi shakri ublai u ba dan ha ka do no jong phi u ta ken ublai u ba ai phi u ba ai phi u ba tep e ka jing mo jong phi u ba kur khu ye phi ka bible ka ong na ka shi thi shi nong philippi ka nong ka ba saw ka khat ka ba khat khandai ka ong ba ublai jong ni u long u nong pendap ya ki jing kurdu jong phi ba jong abaro utaw de ublay bangi shakri balengin kuslai ya ka bangi ladu no ngidan ya ublay ubala pat ban ai ban restore pat kumba ule ya ujob
job ru ula du no Hynrei hap deng jong kata ka jing ya kenduk jing jong shim la phai dien na ublei u yai ne ban chakri ublei bat kum tangi I ba ublei u iPad u ker khu palat ya ka ka ba udan menshua ta dei ba ka Bible ka itu kata ru ka dei ban long ya nga ba dia pi le se I kenduk ki jing I sungu kum bagi la du no ki kan mau ba ka wei pirang dan ka kata ba pirang dan dei ublei dei unong ai ya ka ba pi la du Tika nega long kak tien ka jong ublei ban per mau pi Inam du jing kerman inam sngosi Hynrei ai ba ka jing kerman ka jong try kan long happy deng jong jing sngosi deng jong jing du no kan mau bat ya ka ne ka do nut bat scam ya ka ne ka do nut ban ong ublei ubanga syakri unong siu spa jonga ubat im hapo ka do nut jonga udan bat nga udan ban kurku udan ban pentamai pat ya ka bang ladu ni galong ka tien ka jong ublei namar ublei jungi kijing ai ba bha ba kijing ai gi ba janai baro kilong na utrai ublei bangi syakri to ublei kur kui pi baro gi ba shashkori ka tien ka jong ublei ha ga ne ka step ngan duai atra ji su ba jonga ngawan ha ga ne ka step an ai ngu ya ka tien ka jong me ga ba kan mau ni ho ot ko trai yo le se don up deng jung ki ba shashkori ka tien ka jong me ha ga ne ka step Traji suba jonga mi ya ka dok nut jungki ya ka jingmut jungki ka jing ya kenduk jungki ka umat jungki ko trai blay melong ublay uba restore pat ublay ba iPad ublay uban pendap iki da jing keman traji su ngitip ba melong unong ai unong sius pa uba im na ki bam jukut shiki bam jukut trai men long ringkat ba kitu gi ba sha skor ka tin ka jong me ki ba dan hap deng jong kanuga jing ya sham ka jing em metip ya ka jing ya sham jong ki ko trai lenga ashme ya ka buram ka jing ro ba ka jing na panta ka ne ka po ha ka kerteng ka jong ji sui ruai amen blen kur khu pi baro ki ba sha skor ka tin ka jong bless you